Ki khubor kiba bniah. Hadien jong ka jingshah kawang petrol bomb ka ïing u Symbud Myntri Rangbah ka jylla u Bah Sniawbhalang Dhar, ki pulit ka jylla ki la pynkhlaiñ ïa ka jingap pahara. Ki pulit ki la ïoh ïa ka ejahar haba ïadei bad kane ka jingjia kawang petrol bomb ïa ka ïing u Dhar kaba don ha Nongmynsong. U Superintendent of Police ka East Khasi Hills, u Rituraj Ravi, u la pyntip ha ki lad pathai khubor ba la dep ban pynkhlaiñ ïa ka jingap pahara ha baroh ki ïing jong ki heh ki haiñ hadien ba la jia arsien kum kine ki jingjia. Ha kajuh ka por, ki nongshong shnong kiba shong basa hapoh Nartiang constituency ki la pynrem jur ïa kane ka jingleh da kaba kawang petrol bomb ha ïing u Symbud Myntri Rangbah ha Nongmynsong. U Rangbah Shnong jong ka shnong Sohphoh ruh u la pynrem ïa kane ka jingleh pyrshah ïa utei u nongmihkhmat. We are still investigating what that object exactly is, and we will update you once further details emerge in this. So the other incident that you are referring to is about that convoy of NEEPCO director, wherein a burning rag was thrown on the vehicle, which landed on the escort vehicle. However, there were no damage or injury in that. In that case also, we have registered the FIR. We are investigating that.